ngai khublei phi iwei pa iwei perlok khamtam ki subscriber ki jong phi ki like ki share ki comment ki jong phi teha kane kapor ngakwa ya ki comment ki jong phi bat ngan bu ya ka jingkli hakmat jong phi babalai ki wei ki seng sang perthei ki bisni ya ka wi pipi bat na ka ei ka dau ba ki kren bet tang sapang ka wi pipi phila ban ong ba ka UDP ka NPP bat ki wei ki seng sang perthei hapo ka jela ka jongi tes ai ka comment hapo comment na benta kane bat ngin ya sngap ya ka jingkren na MLA jong karanikor wi ba Pius Marwin bat saai ka comment ka jong phi hapo comment section jonga kublai sibun kublai sia jarngo ba kanu ka party mo ha ka ba lang stang mai ki pejba lese ki kerman ba ka jingwan jo ka party thmai kan perkelasi pun ba mo aka sensar kadar ne sibun kita ka jing mi lenti henry enda pila job tang po ako konsusiru ngatrai sibun ki jing ki jing don kam hapo ki konsusi mala konsusi ke ba ki don henry pa piong ba ki pe ba ki pai khmat lesi syakata ka parti ke ba piong henry hangai ke ba ngasyam manadu ki MDC election ba ipai hi ki don kata ka jikshan ya ha ka jingyalam ke jungi berkhampam philai i ba ha ki alai snam mo kata ka jing angnut jo ba ka jingkermen ba nda ki wan ha ka bor ba kin sale kumta to po ka state kimyo ka jing shar rei khampam ha ka Kashil Autonomous District Council ba kilayo ya ka majority ha ka jing shar ka jongki but ha ka jinglek ke jongki ru syaki pejba kalong ba ndangi wan ha ka bor ngin pen kela pun ba kita kecing kela pen wandor lane pun ba kin pendo ek ki kam ki ba dei ben le ben buat ek ki jing ka ba kumbale ki isi ki ba rim andre ndala syong ha ka bor ha ka jing elam ka jong ki pat ngampat i ya ta ka jing kela mo kumba ki angur pa menwan maki pa ka jing kela ka ba pun ba ngampat i hidup mentah dagi pai lele khatam ki skim ke ba ki bani syo ang te po district council kum ha ki isi ki barim ngi man laus nem yo ki skim ba pher ndre matala shisnem mo la shisnem pura nuru babat ke isi ke PPP hapo ka district council hapo ka Kashil adu menta ngimpat yo ya ki skim ki ban ai sya ki konsumsi kum ba ki ai ki pot launch